Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hynne ka sngi ka 21 tarik u Nailur, ka tnat Horticulture jong ka sorkar jylla ka la pynlong ïa ka festival halor u biskot bad u sohiong ha All Saints Cathedral Hall, Shillong. Ha kane ka sngi ki nongrep na kylleng ka jylla ki la wan ïashim bynta ban pyni ïa ki mar rep jong ki kiba la pynmih ha ka dur jong ka Umsoh bad ki jam bapher bapher. Ka Batesi TV ka la ïoh ruh ban ïakren bad ki nongrep kiba wan ïashim bynta ha kane ka festival. Phi hangne, une u jhur uba ngi pynlong ïa ka festival mynta sngi, ngi sngewkmen haduh katta katta ba ngi don, ba ngi ïoh ban ïashim bynta hapoh kane ka festival. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki nongrep jong ngi, ngi hangne kine ki biskot ngi wanrah napoh Mawkyrwat, ngi wanrah napoh Mawlyngtriang, napoh Nongstoiñ, na Tynring, bad kumta ter ter. Hynrei ngi i hangne beit baroh khoit ka dor kaba ngi i hangne ka dei beit 5 tyngka jong uwei u biskot, 5 tyngka 1 kilo. Te ka long kaei kaei kaba hooid ngi kmen ba ngi don ha kane ka festival, hynrei kawei ka liang pat de ngi long ngi sngewsih haduh katta katta ba une u mar jong ngi u shong dor tang 5 tyngka, lada ngi thied kwai ka dang long tang ar kyntien. Te kane ka long kaei kaei kaba ka ktah haduh katta katta ïa ki nongrep ki jong ngi. Pyrkhat ka bai kali kin shah ot, ka bai daju kin shah ot, lada ki leit die ha ïew ka bai musur kin shah ot. Teng teng shuh shuh sa ka jing, ka don shuh shuh sa kata ka jingot kilo kaba ki ju ot. Te kane nga i ba ka long shisha ka jingktah ïa ki nongrep, namar kata ka daw ngi shim bynta khnang ha kane ka sngi ruh na ka liang jong ka Hills Farmer Union ngi kwah ban project ïa ki mar jong ki nongrep, khamtam ïa u biskot. Phi, une u biskot lada ngi phah wat da shaduh sha South India ruh, um dei ruh u mar ba pud shi sngi ar sngi. Te u dei uba lah, uba ngi lah ban pynpoi ïa une ha shi taïew ruh u dang biang, um sniew re. Te namar kata ka daw ngi kwah ba une u biskot na ka liang ka Hills Farmer Union ngi kwah ïa ki nongthied kiba long genuine, kiba dei na kiwei pat ki bar ri. Bad na ka liang jong ka Hills Farmer Union na kata ka daw ka shim bad ka jingïatreilang bad ki nongrep mynta ka sngi ba ngin die beit 5 tyngka kumba ka dei ka dor, kumba mynta ha ïew u ïaid 3 tyngka, 4 tyngka hapoh ïew u ïaid. Te na ka liang jong ka Hills Farmer Union ngi die ïa une mynta 5 tyngka. Bad ai ba baroh kin tip ba katno ki nongrep ki jong ngi ki jynjar, wat la ki rep ki riang, hynrei ka dor ka mur kam don, khamtam ha ka jylla jong ngi. Te kane ka long kaei kaei kaba peit mynta ka petrol ruh ka la kiew, ka bai kali ka la nang rem, hynrei u mar jong ngi ban die 5 tyngka 1 kilo ka long shisha kaba pang met haduh katta katta. Te nga sngew ban ong ba ngi hap ban shim khia na ka liang ka jong ka government ruh, na ka liang jong ngi ruh. Mynta ngi la shim khia ba ngi hap ban peit bha ïa ka ïew shuwa ba kine ki nongrep ka jong ngi kin pynmih ïa u mar.